ki kine ki tiar to. U da dep chna mo. Uni to u deiñ. Tip mi da uni u deiñ da nga u chna. Te dang tip o lada beiñ nga u kyrshan. Lada beiñ u support ïa u tip ïa u. Uni leh to dei chna. Pait ïa u de. Uni u bol light ne. To dei chna mo. U bol lam to dei chna, tang ba katu sentu dei chna. Uni u kriah. U ho ba kwai ba u thi u kriah i dor u. 300 dang ni mem sat. Ïa u pait na ka channel yong ma Kanai Blot. Da ïa phi ïa u rok ini to ïa u chna. Ïa da ïa phi. Itu ïa. Ini to ku em kam ha u pun em kam phi ïa ïa. Ïa kam paralok itu. Ku ai kwai ai thi phi paralok phi do tu. Pun em kam phi ïa u itu. Buh kyndeh phi, buh standard phi ha ïung sem. Te kine. Tang wa sngewpher, wa sngewpher u diak, ïa to mem pynïoh phi para chna phi. Tang te khublei chibun.